I play Shibuya play. The leagues, but as a life. Like a family to me, kemudian family nak. Mentah sing adon ha pedeng jong kani kajing alang hang ne malki ha ka bai dei ber katu kajing klat no jong wei samla tau Huddersfield remboi ha katu kajing ja katu kasi ha kajing let ka jong u sha kata masa cherry blossom bar ha kani kajing ja uni samla la klat no ha kajing tengko bar ka wei na ki kali ha kate ka jaka te hadin kani ke alami sibon ki jing kanro na ki pajba ha ke bedei ber ki kali skol ane kita ki kali siren nomor kaladon kajing keno ba kajing tengko kali kalong hapreng jong ki kali jong ki banyak siren bat ka arsa ka jong ni samla te ha kani si la lum lang ki bahayeng bahasem jong u ki parlok ki betrei lang jong u wat ki babon ki bawan lang na kisnong ka nomor kisnong tra jong u gade sanong talang ste janti hills te ha kani si ki don kani kajing lang ba khandian ban penlong ya candlelight march lane kajing ya thang mamati kum kadak ban pen mau ya kajing du no ya ka mensiam ka bakodo jong ni samna te ha kani si ni kran ya ki samla ki bedon hang ne ya ki bahayeng ki basam nin yo jing tip khandiat si pang ni samla ulong breu ba kum no bat ke kajing kwa ka jong ka yeng ka sam hakum kane ka apot ka bakingan Sports and mountain top. Dear friends, it is with Stina Maba Kimya Badon Kalang Badindasi and Ya iba hadapi ibam don show mentah hapreng jong iban defend ya lagi. Perkani kalong ka ka ba iknam akor ka bas ngole ran badru haba pensei sho lele kita ki bawan lami kinya makilong kita ki eyewitness pada ki de ki batok ki bersyukur kalong bean makin persang mansei ki evidence top untuk penting habia kali habni ya kisiar kisniang ni break khak nama pale ki bulan jingen kare ke kumta hare ga balun mo kolong bakini ki brio bonta wat ya ki para brio kimsalia penpenyap imen pit hagasmi ke begape sagata rompong joko prothai Kini kawai ba nasu nasmo ba kiong ba always the two riders they are always on this high speed. Am tarai namat kikuan jonga nga bro samut kikuan nga hap antiat ansyaka. Andi kai ka ba ngaju ang kikuan shwa ba kimya right safely. But kumya ihiu be hapai ngalalong kum second mother. Pangpis ngantit idan na amang niya ihiu ilalong kum kuan. But nga ngalong kum ka kamiya ka paad ka ba ichutik ke yang aru kapwa panatan lang bat isa alahabad nga dektan deset. But habay iwan kahit siyang di iwan nga ang i right safely. But kasi kan mawi iman ka po at kilinya sunu-sunuro mawan duway suwata kilinya. Kapan kong yang kalong shock kalong ngamlap mundur by menjongan khat no karena mur by pasubna kan news by la season tanpa kalong ka ba ba kung para ban accept kata by la khat tahi pat magso mundur ba hadu mentaru hi naso by jang dolong kap nga ban recollect ba ka pala chat si kalong ba tang kata danga kendo itai ba president ni bapak juga Master Wai no play. Agantan kam museum. Ban mabi. Ini kestan ini dei ban bono ino. Dengan Wai no play. Bona kam museum bangan mabi mo. Kaya kesem kwa bang yo ka. Bishar ho ikai balaja di bawah. Banyo saya pada justice bangi yawat tang ni baro yawat angnur sa way bangi ka justice ikmenwa hak tu kusni balik sa cherry blossom ka jimun bangi pelong ya kene ka jinyalang mentar sini kene ka candlelight ya vigil kalong ban pen pau sa ka perthai ban ngi khodro ya ki perlong ban yawan ki badon ka men sim ngolem banwan ya kaban penrem ya kene ka jingjia ka bau ne para jingi ule kendu men ha kene gas tayo ka baladap ngi na kaliang jungi kum ka ying hadin ba ndangi latip ya kene ka jingjia ya kene ka
jingji ni kum ka yingi kwa ya kata ka jing bishar ka bahok bat ya kitu ki briu ki badon kti bakan don ka jing pen sitom bat ka jing pen sejai ki kat kum kan ka jis ngau junga nak benta junga ka VIP culture tengah i ha ka jing pe junga kala don shisha ka jing pentut ka jing penwit bat ka jing ya don ka jing pem don shu ka jing ya burom lagalong ha ka jaka ka bakhim lane haginu ginu ki benta ki ba ammi don lat re ki le ya ka ban thingyan kane kalong ka ba pensrai bat ka ba pendam ya ki pai ba ki ba yai lenti ha ki lenti singkin jingkat pat jonga kalong ba kin sngoba ban penduno ya kane ka VIP culture jongki bakin longkum ki ru pai ba Suka berpadu di haba nilai Cinta